Ban pen priang ka khubor halor ka jingnan kam ban wer paj ba ha ka ban rat ding khong ek jinglong jingmut jepar khat ka balingkot ha ka babon sien ka jiwan ra ek jingshim no ela ka jingim ka bokodor la ne ka suicide ka bajujia bon sien hapdeng ki samla na kaliang ka office u district medical and health officer nong po lingba ka district mental health menta ka shipotrek unailur a haja arpo kala rakhi ka sneaker pang ka blatep kum ka world suicide prevention day halor ka phang pedeng working together to prevent suicide ya kani ka program la pelong po science hall nong po ha kablawan banya shimbentaru dau additional superintendent of police Riboy district uba peace aim MPS kumukong san ha ka jadon langru joint director katat puleputhi uba VS nongbet ka district social welfare officer ikong J umdor bat la penya ya ka program dau DMHO Dr M Mauri la sakhiru ig jing shimbentana do kino hikai school kinong tre asha bat ki samla na nongpo bat kinong tre katanat ka koi ka khya Hagni ka singi la yatai sani bha halor ka jingnang kiu hapdeng gibriu ki babthat jubor ela ka jong ki jingim ka bakin rei bha hapdeng ki samla ki bah kerta khatsan hadu arp khandai snem ban lapan bina ru bahaman la ka saupho second uwei ni ka wei ka briu ki jubathat jubor ela ka jingim tang namar ka jingling kot ki jingmut jingperkhat ka jingshim jenjar hayi ka sem Hagani ka singi la pelong ru ka Jacob ya tai nya la ne ka extempo speech halo ka tega phang pedeng ha ka bau samla rikista rani ula job ha ka kadan baningkong ka tripti H maring ha ka kadan ka bar bari kong merciful khongla ibadei asha ha ka kadan ka balai Baladon kipor pengelola bawat na wadang hadwes dan bertaruh lapasi jadi. Born ki commit suicide lane ki penyapi olah dia no elade. Nama bagi don pedeng joga jing ka boong Samla shu kalak kelanti lane ko boong RiKhasi kecil khasi ke boong bandala poi kata ka jingim tak lompat ke jingim ke boong apa kalau poi ka kudla sampai lagi wei pat ki khasi nama bagi sula syai ke jingpang babadon ka met ke jongki donru kibat khasi lagi nama baga fail ke jiki baki be kiwei part nama bagi hapo ka depression Henry Boone lagi nehi kelat bagi babon kibapan kudno yang jong ke jingim kideng kito kibadan ke jingpang om nagano Henry kibashate amrao kini jingbang gibesneo kumga kiat kumgi drugs but kiwei pat ai katakan long kumagalong mereka moto jongi hagane ka or governmenta galang working together to prevent suicide ya trailang baniada ya gane ka jing penyap dalade yalade Life of snemi image life. Ngakan mau bahagane ka society jongi RiKhasi, kipna, kiboy, kiwa. Kani ka jing punya dalade yalade kalong ka bertuna hadu kata. Nila ruang bugalong nil. Henry ini snampat. Yoi bagane ka jing ka snil. Kalau nam roy kalau nam kiu street adu kata tang hagale ke district Riboy jomni kabang the population da na ha osnem bela de bio adu arpon yung chali ki case de the suicide mental snem dam ho ne banai gila oi arpo chali ki case kumalaon Nakamoto mentaga singi gede bangin ya trailang banya dai yang kene jing punya dalade lagi Jingbthat garing swai kadwa banten lan no henry ki jingperkhat ki hapo takwa alat lagi jermin Radon kasur kabamar ban pasnya haki tendong skor ka ong tungen pasanya tus nabya mensim lajong
Hashisha